Ha kawai kari kebat jengai, kebalakir kut da kilom kebat jerngam, kiwa akibat huj bat ki klau kebat dap da ki sim bat ki merat. Ladan kawai kahima kebat itanat bah, ha kata kahima, usem ulong uba ij yala kipat ba udon kaying kebat he, kebat don ha klei jong uwei ulom. Handrai watla kaying kalong kebat dap da kaspa. Pat kajing itanat usem udang don kawai kajing kuslai udan tang kawai ka kun kenthe ka kerteng jongka kalong ka princess mira ka mira kalong ka kun sem ka bha briu bha handrai ka ba kham kong san ban ya kajing bha briu jongka kalong ka do nut ka ba bha ka julet shakishnong ban ya kendu ya kipat ba ka ju yarap ya kibaduk ka ju ajing yarap ya ki khana bat ka ju snyolem ya kibadon kam handrai ka don ru kawai ka jinglong ka ba kadang ha ban penbej kamera ka ju bisar ya kibriu da ka dur bat ka jing yo I ka banengkong bat kanai ka jinglong kan pen kelai ya ka jing im jongka bat ha kawai ka sngi usem upenlong ya ka jing khawai pat ba ka ba he bha kibriu na barok kishnong ki wan cha ka ying sem don kinong di jing de kinong tem kinong ruai bat kinong shat ha ka pormate ka jing khawai ka dap da ka jing sha jong kisharak bat kamera ka shong marwai ha ka benta ka ba shabar jong ka ying bat ha ka khti jong ka don ka wei ka bol ksiar ka ba ukpa jong ka ula ai ha ka kanai ka bol ka long ka ba kordor tam ya ka kadai ka jing kan mau ya ka kemi jong ka ba lakhla no na du ba ka dang rit kamera ka ju khniat ya ka bol hamadan bat ka jule kai daka handrai ha kata kamit kat ba kadang penher ya kabol kala tenra ya umau bat ka hap sapo kawai kapung ka badon hajan kamera kala ong hangta aku bol jonga bat ka pej sapo kapung ka kalong ka bajeliu bat ka snyu ship teng ban lech sapo kapung kadang perkat kumno ban yo biong ya kabol handrai hangta kayo asnyau ya kasur kebawan na syapo kedeng. Pikwa ya kabol jong pi, kamera kala lengo, kapej saudong, omdon briu mano bakren. Pat hangta kasur ka ong biong hakapung, kamera kapej syapo ka pat kala yo I ya uwei ukolong ubasyong hajan umau. Bat ukolong upej syaka, kamera kala kenran den. Ka ong mela aban kren ukolong ukhi jai uong hooj pat kamera kalas nyau phala kala ong mela aban yo ya kabol jonga ukolong ujubab hooj ngala kamera ka ong telet sim ya ka hangta ukolong uong ngan sim handrai ngadon kawai ka jing kerpat pat kamera kalas nyau kendit ka ong ka ai ukolong uong ladanga ai biong ya kabol pidei ban kular bangan yo ban syong bat pi ha ka ying sem ban bam bat pi bat ban long upar lok jong pi bat kamera ka pej ya uklong bat ka snyau kundit bha hangta handrai namar ka kwa bha ya ka bol ka ong haoj nga kular bat hangta uklong ungam sepo bat hadin katto ka nei por wan mi bat ka bol ksiar ha ka sentur jong bat kamera ka sim ya ka bol handrai tang suyo ya kabol ka phet no saka ying sem pat uklong ula perta princess mira phila kular handrai kamera kam sngap kala lej no pat ha kata kamit kamera ka shong ha ka met bam pat ukpa jongka ka jing khawai pat ba bat ki jing seu pha baro kila kut no bat kamera kala kan mau ya ka jing jia handrai ka perkhat ba uklong la ban wan handrai kensan tok don batit ha ka jingkhang bat usem upet chakinong ap bat uong mano bat kasur ka jubab upar lok jong ka princess mira bat hangta ka mira ka sngap jar bat kala itu ya kata kasur bat usem upai shaka uong wei uta hangta ka mira ka haban ya thu ya ka jingya kandu jong ka bat uklong bat usem uong lada pikular pidei ban burom ya ka kten jong pi kamera kam snyau komen unong ap upli ya ka jingkhang ukolong urung syapo kipat ba kibadon hapo ka ying sem kisdang ya perta
Hanrai usem uong wat shep teng ulong upar lok jong ka khun jonga uklong ulej shakamit kamira ka priong ya u ta ka donot ka bakhia bat uklong usong hajan jongka hanrai haden khendet por uong princess ngakwa ban ya thu ya phi ya ka jing shisha hangta kamira kala pej ya u ka ong ka e ka jing shisha bat uklong ujuba ka jing shisha kalong bangam dai uklong uba phi perkhat bat hangta kamira kelas nyu kondit ka ong te me mano uklong uong ha kapor bangadang khana ngadai ukhun jong unong yalam jong ka wei ka hima ka bacngai hanrai ha ka jingmut basniu kalapan kala yang asya uklong kamira ka sngam pat ka ong te kumno on pen kala pat yame pat uklong upej chaka uong don tang ka wei kalenti pat kamira ka ong kalanti ayu pat uklong uong don kam ban yo ya ka donot ka bajet yanga om namar ka dur jonga hanrai namar ka jinglong jonga pat kamira ka sngap char hangta bat ha ka wei ka sngi kamira kala lech sha ka khlaw rangkat bat uklong ulaya lam ya ka sha ka wei ka chaka ka badon hapo ki deng ba hangta ka don ka wei ka riblay ka ba imar wei ka riblay ka pej ya kamera bat ka ong philawan pat hangta kamera kala lengo ka ong phi ithu yanga ka riblay ka khmi sha uklong ka ong ngam ithu ya phi hanrai ngala ap ya phi pat hangta kamera kala snyo kondit ka ong balai ka riblay ka ong namar ka por jang uklong kala jan kut kamera kala kali kamut ayu ka riblay ka jubab lada u om yo ya ka jing shisha jong ka jing it pat ka jing shania unsa akum uklong junom hangta kamera ka pej sha uklong ka ong tenga te ban le ayu ka riblay ka ong wat pun kuslai ya ladai ban pen kala ya u pen kala ya ka jing mut jong ladai pat hangta kamera kalas nyau per pat ka riblay kala ptin ya ka phiju pisar ya kibriu da ka dur jong ki kamera ka sngap ka jing shisha kala kta ya ka pat ka riblay ka ay ya ka wei ka jing tip ka ong ha kisngi banwan pihak pan le lai teli kika pat hangta kamera ka kali kikam ayu ka riblay ka ong nangkong pihak ban yarap ya ubadon kam klem up jing yo kabaar pihak ban ngej ha upar lok wat haba ka dur jong u ka pen shep teng ya phi bat kabalai ha ban jet ya kabate wat haba ka long ka ba e ha kasngi ka babot usem yo asnyo ba don kinong lute ki barung sha kisnong ba shabar kinong ap kila phet ban yada ya ka jings em bat kamera ka ong ngamla ban shong hang nei ngaha ban yarap ya kipat ba bat hangta kala lej rangkat bat uklong bat ha ka wei ka snong kipat ba kila shep teng bat ka wei ka ying jong urang ba temen kala sha penjot bat kamera kala lej sha u ka ai jing yarap ya u da ka jing bam bat ka jing yarap bat pen snap yong ya ka ying bat uklong upej ya ka uong phi dei ka khun sem phi om don kam ban le ya kinai ki kam pat kamera kalar khi ka ong ladanga long ka khun sem kamut banga dei ban shong ha ka ying sem tang ban pej ya ki wei uklong usnyo komen bat kasngi kala kut hanrei ka jing e kala stang ban wan ha ka ying sem don uwei u menteri uba kerteng uragor ulong uba start ha hanrei ka donu jong u ka dap da ka jing kwa abor kwa ban yo ya ka khet bat haba yo asnyo ba ka khun sem kala don uklong uba chue ya lang bat ka ustang ban penmi ya ki jing ya thu klem nong rim bat uong ha ki pa jwa uklong udai umrat ba wan ban pencot ya ka hima bat ki pa ba kilas dang ban septeng bat uragor ula pen bhor ya usem bat bun kibriu ki septeng ya u ki ong pen yap no ya uklong bat usem ukmi sha kamera phingej ba uklong ulong upasniu kamera ka jubab empa nga ithu ya u bat uragor ular khi uong ka khun sem kadang khna kam tip ya ka jingma bat kamera ka pe ya u ka ong om dei ka dur ka bapen i ya ka jinglong chong ubriu
Bat hangta uragor ulas nyau bitar. Bat nadu kata kasngi. Ustang ban tau buj ban penyap ya uklong. Bat ha kawai kamit uklong ulaja. Kamira kalau wat ya habarok kicaka. Kalej syaka pung, kalej syaka klau, kalej syaki shnong. Hanrai umdon. Bat ha kapor menstep. Kalau asnyau ya kawai kasur kabaong wat ya Bat kamira kalapai. Kalau ya uragor ubadang syong. Hajan kesyara katba kajing syai kasyat saudong jong Bat kamira kalakali pitip syai udon. Uragor ujubab. Ula lejno ula shepting yangi. Kamira kamngait. Kayo asnyau baka kten jong kalong kabatok. Bat kabut ya kita kejat kiba ukalong ula juyat nata. Bat kita kejat kia lam yaka. Sya kawai kabenta kabajengai jong kaklau. Bat hangta kayo ya kawai kejaka balaker da kiting. Bat hapdeng jong kajaka ukalong ula sya set. Urakor ula kem ya Kamira kaying hajan kajingkang. Bat uragor uang. Pivan pan penlat ya Kamira kajubab haot. Uragor uang te pihak ban yang persya yanga. Bat kamira kajubab. Kaong ngamwan ban yale bat pi. Ngawan ban penlat ya uba klem le Bat hangta uragor ukot ya kinong ab. Hanrei hakata kapor usim bat kipat ba. Kilapoy hakata kajaka. Bat hangta kajing sisa kalapau. Bat uragor ulai syakem. Ukolong ula light. Hanrei tang sulat. Kala kasedang ban be kideng kiki. Kajing syai kabaper kapau hakaklau. Bat ukolong uhab hakamadan. Bat kamira kapet syau. Kaong medon kam jing yaram. Bat ukolong ukmi syaka. Ubat kansan yaka. Bat kajing syai katap ya kamet jang Kipat ba kipet da kajing snyau kundit haba kajing syai kalaja. Ukolong umdan syu hakata kajaka. Ladon da uwei usamla ubapong ya kijan kebajerngam bat kaksiar. Uta udai ukun sem jong kahima kabaladu nadu ubun snem. Bat kamira kapet ya kaong. Mapi ukolong. Bat usamla ular ki uong haot ngadai manga. Bat kamira kalasnya ukumen hanrei usamla uong. Omdai pi kabapen kelayanga dakabor. Kajing syania abat kajing bahajong pi. Kila penkut ya kajing mut basniu. Kabala penlong yanga pansa akum ukolong. Kamira kalasnya urit kaong. Ngamju perkat baka jing long jonga. Kala aban penkela ya kajing im jongno. Usamla ujubab barok ngidon kabor ban penkela ya kajing im jong kiwei da kawai kajing bah. Bat hadin kata kajing jia usamla ulayatu ya kajing sisa. Ba udai uprinsis aran ukun jong kawai kahima kabalaca. Kahima jong kalasya pencot ha uwei unong yalam ubakwa bor. Uaran ulasya penkela sya ukolong da kajing yalam jong kariu belai kabaperkat ba udang hab panyo jing snyau tu ya kajing mut jong kajing syania. Kamira kakali te menta pilej pa sya kahima. Bat uaran uang haot hanrei ngam kwa pan lej maroi. Bat kamira kalarki kaong to ngin lej lang. Bat usem updeong ya kajing mut jongki. Bat kipat ba ki ai kajing ya ro ya uaran. Bat haden bun manai uaran ulej pa shala kahima. Kisnong kilayo apiong ya kajing sup. Kipat ba kilawan pai. Kiying kilasna biong da kawai. Bat kahima kabalaca kalasdang ban imbiang. Bat kamiraru kalalej ban yarap kalayo baka jing im. Kamdei tang kajing im hapo kaying sem. Kajing sisa kadon ha kajing yarap ya kiwai. Ha kajing ya sno ajong kido anod. Bat ha kajing ngait. Uaran ujuan kemi yaka. Kiju ya keren, kiju ya lang, kiju ya rap ya kipat ba. Hanrei kim penlong ya kajing ya dai jongki. Kum kajing ya dai jongki sem bat ki prinsis. Kistang kum ki parlok. Bat na kajing ya long parlok. Kajing ya snyau tu kanang kam scam. Bat hadin kat tu kat nai snem. Uaran ula kelalong usem la kajong kahima. Bat kamira ru kelalong. Kanong yalam kabala yo burom bahana kipat ba.
haba kipat ba kila kali ya kacing ya kendu ke banengkong jongki kamira kajurki kaong ha kapor ke banengkong ngalayo iya ukum ukolong ngala perkat ba ulong tang umrat uba klem dor pat haden kata ngala snyau thu ba kadur jongnu kamya thu lut ya kacing long jongu ubriu uba pau ba itenat ula bandon kado nur ke basniu pat uba om don kadur ke ba itenat ula bandon kado nur ke bakhuj ya kanai uaran ula ju om bat kanai ka story ka penken mau yangi ba kacing sisa kacudon ha ka ba ngim jukmi bat bun snem haden kata ka wei ka khna kala lech sa kapung ka ba kamera kalai kendu nokong ya uklong ka khna kala yo i ya ka wei ka bol ksiar ka balabu hajan kapung bat kala kali mano balabu ya kanai hang nai kamera ka balasan ka yeng na shaden ka ong kadai ka jing kan mau ya ka wei ka jing hikai ka bangalai yo na du menswa ka khna kala kali ka jing hikai ayu kamera kalarki kaong wat bishar ya uno tang nakadur wat kalat ya kakten kabapila kular pat wat septeng panle ya kababha wat lada kiwei kim snyau thu ya phi ka khna ka sngap jar ka pet ya kapung ka kadang jai kumju kala ka be lengo kumju Rai ka jingmut jong ka jingja kala ne pat nadu kata ka sngi kipat ba kicu ya thu ya ka story jong ka khons em bat uklong am tang kum ka story jong ka jing sneu pha hanrai kum ka jing kan mau ba ka dur kala ban syukor yangi ka kten ka dai ban long ka badon kam bat ka jing shania ka jing ya rap bat ka donur ka babha kila ban pen kala ya ka jing im jong uwei ubriu pat kata kadai ka jing hikai ka bakham koridor tam jong kanai ka story te perlok tangkum tahi ngan penkut ya kanai ka story pat lara pisnyau tenat ya kanai ka story snyau ha subscribe ya ka channel pat share syaki parlok jong pi